Hello paralok baroh, mynta ka sngi nga sngap sa kiwei pat ki jingïathuhkhana kiba don shibun ki nuksa kiban ai jingmut ha ka jingim jong ngi. Shisien ha kawei ka por la don kawei ka tyngap ïong kaba la sngewsih shikatdei eh ïa la ka jong ka jingim. Ha kawei ka sngi ka la ïam katba ka dang shong halor ki tnat ding. Uwei u sing lane u syiem jong ki mrad kumba ngi ju tip, uba dang shong rieh tngen ha lade hapoh jong uta u trai jong u ding. Mar kumta hi, ka ummat jong kane ka tyngap ïong ka la hap halor jong u. Uta u sing u la khmih ïa la ki khmat shajrong bad u la ïohi kawei ka tyngap ïong kaba dang ïam sngewsih hangta. Uta u sing u la ong, "Ale hangne kham hajan." Kata ka tyngap ka la wan hajan jong u. U sing u la kylli, "Balei phi ïam ko tyngap?" Kata ka tyngap ka la ong, "Ko kynrad, nga diaw bad sngewsih la ka jong ka jingim, namar ba ym don wat iwei ruh iban ïeit ïa nga. Ki briew kim ju isynei lane kheiñ snep ïa nga. Kim ju ai ïa nga kano kano ka jingbam, namar ba baroh ki briew ki isih lut ïa nga." Ka la ong ruh, "Ko kynrad, ka bha ïa nga ba ngan ïap noh ban ïa kaba nga ngan shu im sah kumne." Haba u ïohsngew ïa kita ki kyntien jong ka tyngap, ka dohnud jong uta u sing ka dap da ka jingisynei ïa kata ka tyngap. Nangta pat u ong ïa ka, "Ngi dei ban pyrshang ban pynkmen ïa la ka jong ka jingim, wat lada ngi don kano kano ka jingbym sngewhun lane ka jingsngewdiaw ha la ka jingim." Hynrei kane ka tyngap kam sngewthuh ïa kita ki kyntien jong une u sing. Kumta kane ka tyngap ka dang pdeng ban ïam ha la ka jong ka jingshem. Kumta u sing u ong ïa ka, "Wat nym ïam shuh, to ïathuh ïa nga, phi kwah aïu ngan ïarap ïa phi kat kaba nga lah ban leh na ka bynta jong phi." Ka tyngap mynta ka la kmen haba ka la ïohsngew ïa kita ki kyntien jong u kynrad jong ka. Kata ka tyngap ka la ong, "Katno ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi ko kynrad, lada phi lah ban ïarap ïa kaei kaba nga kwah. Ko kynrad, nga kwah ban long kum ka hanlieh. Sngewbha pynlong ïa nga kum ka hanlieh, khnang ba ki briew kin ïeit bad sumar bha ïa nga." U sing u la ong ïa ka, "Hooid, ngan pynlong ïa phi ka hanlieh. Bad hashwa kata, khie leit sha ka hanlieh bad kylli ïa ka, hato ka hun ne em ïa la ka jong ka jingim. Khie leit bad wad ïa ka. Hadien kata sa wan biang sha nga, ngan sa ap ïa phi hangne hi," la ong uta u sing. Kata ka tyngap ka la her nangta, ka la leit bad wad ïa ka hanlieh. Ka hanlieh ka dang jngi ha um. Ka tyngap ka la leit sha ka bad ka la ong, "Wow, katno phi long kaba itynnad. Ka jinglieh jong phi ka long thik kum ka dud. Iwei pa iwei ki ïeit ïa phi. Phi dei ka sim kaba itynnad bad kaba kmen tam ha kane ka pyrthei." Ka hanlieh ka ong, "Em phi paralok, phi la bakla. Ngam ju don jingkmen. Ki don shibun ki rong kiba itynnad ha ka pyrthei. Hynrei nga, ngam don kum kita ki rong. Ka jinglieh jong nga kam long ei ei bad ki rong jong kita kiba bun. Nga tharai ba dei utu uta u sim uba kmen bad uba itynnad tam ha ka pyrthei, namar ba u don shibun ki rong kiba itynnad." Haba ka tyngap ka la ïohsngew ïa kata, ka la her bak bad ka la leit wad ïa utu uta. Bad ynda ka la poi ha utu uta ka ong, "O tuta, phi long uba itynnad bad ba bun rong bha. Phi te, phi la dei shisha uta u sim uba kmen bad uba bha bok tam ha kane ka pyrthei." "Em phi paralok, ngam shym la kmen," la ong utu uta. "Lada ki briew kin shem ïa nga bad kin buh ïa nga hapoh jong ka ruh, bad nga sheptieng barabor ïoh ba kin kem bad set ïa nga hapoh jong ka ruh, nga tharai u kliew u dei u sim uba kmen tam ha ka pyrthei, namar ba ma u u don shibun ki rong kiba itynnad ban ïa nga." Ka tyngap haba ka la ïohsngew ïa kane, ka la her sawdong bad leit wad ïa u kliew. Ha kaba khatduh ka tyngap ka la lap ïa u kliew ha kawei ka jaka ribrat lane ka zoo, ba la set hapoh kawei ka ruh. Da ki spah ngut ki briew ki wan ban peit ïa u. Hadien ba kita ki briew ki la leit, ka tyngap ka la leit shajan jong u kliew bad ka la ong, "Ko kliew, phi dei u sim uba itynnad bha. da ki hajar ngut ki briew ki wan ban peit ïa phi. Peit ïa nga, nga kaba ïong, ym don wat iwei ruh kiba wan ban peit ïa nga. Nga tharai ba phi dei u sim uba itynnad tam ha kane ka pyrthei. U klew u la ong ha ka, nga ruh nga pyrkhat kumta hi, nga dei uba itynnad bad u sim uba kmen tam ha kane ka pyrthei. Hynrei namar ka jingitynnad jong nga, nga shah kem bad shah set ha ka ruh ha kane ka zoo. Haba ki briew ki phut ïa ki sner ba bun rong jong nga ban pynitynnad ïa ka jingsngewbha jong ki, katno ka long ka jingpang kaba khraw ha ka met jong nga. Ngam shym don jingkmen phi paralok, la ong u klew. Ka tyngab ka la sngewkmen haba ka la ïohsngew ïa kita ki kyntien na u klew. Ka la ong ïa u, lada phi ruh phim don jingsngewkmen kumta, te mano ba dei ka sim kaba kmen tam ha kane ka pyrthei? U klew u la ong, nga la peit thuh bha hangne hapoh zoo bad nga la ïohi u sim uba kmen tam ha kane ka pyrthei dei hi ma phi ka tyngab. Namar dei tang ïa ki jait tyngab ba ki briew kim shym la set hapoh ruh, wat la ki briew ruh kim shym la kem ne set ïa phi. Phi hi phi long kiba laitluid. Lada nga, nga dei ka tyngab kum ma phi, ngan sa her kylleng sawdong ka pyrthei bad ngan leit kat shaba nga mon. Haba ka tyngab ka la ïohsngew ïa kine, ka la leit phai biang sha u kynrad jong ka ba dei u sing. Ha kane ka sien kaba nyngkong, ka tyngab ka la kmen ba ka long ka tyngab. Kumta ka la ong ha u sing, ko kynrad bastad, naduh mynta ngam kwah shuh ei ei ban long. Nga sngewkmen ba nga long ka tyngab bad nga sngewkmen ba nga long kaei kaba nga long mynta. Kane ka jingïathuhkhana lyngkot ruh ka la kut noh hangne. Lada ngi phai pat sha ka jingim jong ngi, ba bunsien hi ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi ïa nujor lane compare ïa ka jingim jong ngi bad jong kiwei. Haba ngi ïa nujor kumne ïalade bad ïa kiwei, ba bunsien hi ka wan tang ka jingsngewsih bad ka jingtim ha lade. Namar ba balei? Namar ba ngi don shibun ki jingduna ha ka jingim. Ngi dei ban sngewhun bad sngewkmen ïa kiei kiei kiba ngi ngi don. Balei ngi shu pyrkhat lane stress ïa kiei kiei kiba ngi ngim don? Lada ngi ïai bteng ban ïa nujor ka jingim jong ngi bad jong kiwei, ngi ngi la dei lypa kita ki briew kiba sngewsih tam ha ka pyrthei. Bad lada u briew lane ka briew ki hun ïa kiei kiei kiba ki don, ki dei kita ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei. Kumba la dep ban ong mano re mano, lada ngi ïoh ïa kaei kaei kaba ngi ngi kwah, kata ka dei ka jingbahah jong U Blei na ka bynta jong ngi. Lada ngi ngim ïoh ïa kaei kaei kaba ngi ngi kwah, kata ka dei ka jingïada jong U Blei na ka bynta jong ngi. Te paralok, haba ngi leh ïa kano kano ka kam, to ngin ïa leh bha naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. La ka dei ha ka pule puthi, la ka dei ha ka rep ka riang, la ka dei ha ka bam ka dih, lane la ka dei ha ka riam ka beit, lane ha kano kano ka bynta kaba ngi ngi don mon lane interest. Ngi leh ïa kine ym ban ïa nujor ïa kiwei, hynrei ngi leh ïa kine na ka bynta ka jingbha bad ka jingmyntoi ïa lade. Da ka mynsiem kaba kmen, da ka mynsiem sngewshynrang jong ngi, da ka mynsiem kaba don jingkyrmen, ym kaba duh jingkyrmen. Namar ba ngi ngi long kiba kordor. Hooid, ki don ki briew kiba sniew briew palat ban ïa ngi. Hooid, ki don ruh ki briew kiba bha briew shuh shuh palat ban ïa ngi. Hynrei lada ngi leit wad satlak ka pyrthei, ngin ym shem shuh ki briew kiba long thik kum ma nga bad phi. Ta ka daw ngim dei ban duh jingkyrmen bad ngim dei ruh ban kheiñ poh palat ïa lade. Ka don ka kyntien jong ki riewkhraw kaba ong ba lada bam, bam kum u syiem, lada trei, trei kum u shakri. Ki la ong ruh, kaei kaba ngi ïohi ka long ka bym dei, kaei kaba dei ka long kaba ngim lah ban ïohi. Ki don ruh ka kyntien kaba sngewtynnat, lehse ki ong ïa ba ïeit lane ïano re ïano re, ngam tip, ki ong ba ka jingsngewsih ka dei ka jong nga, ka jingkmen ka dei ka jong phi, ka jingeh bad ka jingjynjar ka dei ka jong nga, ka jingsuk bad ka jingphuh samrkhie ka dei ka jong phi, hynrei phi pat phi dei ka jong nga. Nangta pat de kan jia aïu ïa ngi lada ngi shu pyrkhat sah ïa kaei kaei kaba la dep lane kaban sa wan? Ki ong ba lada phin im ïa kaban sa wan, phin sa khuslai. Lada phin im ïa kaba la dep, phin sa sngewsih. Bad lada phin im ïa kaba mynta, hangta phin sa shem ïa ka jingkmen. Nangta la don ruh ki briew kiba ong ba ngam ju don por ban isih ïa ki briew kiba isih ïa nga. Namar ba nga dang bun kam ban ïeit ïa kito ki briew kiba ïeit ïa nga. Uwei u actor ba pawnam u la kren shaphang ka por, u ong, lano lano ruh phin ym lah ban wad ïa ka por. Lada kano kano ha ka jingim jong phi, lada phi khmih lynti ïa ka por, da shisha ruh lano lano phin ym shem ïa ka. Hynrei phi hap ban da thaw ne shna hi ïa ka por. Lada phi kwah shisha ban long ki nongjop ha ka jingim jong phi, phi dei ban plan lane shna ïa ka por. Ka por kaba ngi hi ngi leh jingkam, la ka dei ka por kyrngkai, por rkhie, por jingkihlaiñ met bad kumta ter ter. Lada phi la don kata ka por ban leh ïa kita kiei kiei baroh, ha kata hi ka sngi ne ka khyllipmat phi la dei lypa ki nongjop. Kumno ngan shna ïa ka por? Ngan shna ïa ka por kumta, u ong. Uwei u nongrwai ba pawnam u ong, ka jingïap kam dei ka jingduh kaba khraw ha ka jingim jong ngi. Ka jingduh kaba khraw ha ka jingim jong ngi ka dei kaei kaba ïap hapoh jong ngi katba ngi dang im. Te khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video. Im ïa la ka jong ka hok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ryngkat bad ka met ka phad kaba khuid kaba khia.